Kaba na ka liang jong ka Joint Action Movement, na ka jingsynñiang lang jong ki paidbah, ka lei ruh ka jingkhublei sha ki paidbah nongshong shnong mo, jong ka shnong Madangnameng, Nongpurshong, te naduh ki khynnah skur, nangta ki rangbah kiba don lang ki sordar na ki shnong bapher bapher ha ka jingïalam nangta jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency. Ngi synñiang ba ïoh nyngkong, kiba synñiang paidbah. Ngi ïoh synñiang lang sha ka ïing ka sem pisa. Kum ka dak ka shin, ngi trei lang, ngi don ryngkat lang na ka por sha ka por ïa kaei kaba donkam, kaba ngi lah ban leh. Ban nang ïa bud dien ïa kane ka kam khnang ba u Bah Bhim Singh ba la ïap ha ka jingthombor ban ïoh ïa ka jingshisha kaba hok. Te ngi kum ka kynhun, ine i Tri Sharan, sordar jong ka shnong Laitkyrhong, ngi don lang jong ba hangne, ïa kane synñiang ba mih nangne, ba mih ba synñiang paidbah, ngi nang ïatai sha pisa kum ka ïing ka sem, kum ka dak ka jingïarap barit. Bad ngi ngeit skhem hi ruh ba kum ka kynhun, ha ka jingdon ryngkat lang kum ki rangbah, kum jong Madit Kyrsan, kum jong sordar jong Shia, bad nang la sordar Tharan, baroh ki rangbah ba la kham ïeit ha ka jingmut jingpyrkhat. Ngin sa nang ïa shong janai ba ngin nang bud dien ïa kane ka kam ba ai Bah Bhim Singh bad phai kum ka ïing ka sem ba phin ïoh ïa ka jingshisha ba hok. Te tu Sharan ai tai tu ka song sa ka ba. To kong. To ka long jingai ka barit, to Blei un sa nang pyndak. Blei. To slai ngan. Ka jingpyndak Blei nang rai mo, ïa ki khon ki kti ka jong phi. Te kum ïing na ka liang ka khun ngin pyrshang katba tip da i bor. Ngin pyrshang ha ryngkat jingdon lang ki rangbah. Nga don hep kin ha jing. Don re nga sah sti sa jing nga kha khon. Te don te shu poi ke phone nang da long kan te. Nga don da don tak ine ke khon ba hep. Ko la shu lynjar te tip sur sana da krian da poi majir nang krian te. Ïarap. Dip na dip. Ïarap. Ïa ke, ïa sang siam. Ïa. Shu kyrpad ïa ka sorkar ngan tes. Ïarap, ka dubai ïa ka san. 46 snem. Tu don re. Tu bna re, tu na re tai ro ne ro. Te ine, ine ba, tu ba kum ka. Te i don jingïadei kumno ba? Tu ïa shi jong, tu ïadei re. Don jingïadei ba. Shi ba jing na sem re. Long ba shong kha, poi shong kha na ti na kharang sa ne te. Long shu dei kynduh kynto te long shu ïa bam kwai bam pathai kynto ba hei te. Shu don re ba kumno kumno ba te. Shu kham ïa kan. Jingïalang mynta ka sngi ka long hadien ba ngi la dep ïaid shakhmat ïa katu ka jingkynduh lang ba paidbah, ka rai ka jong ngi hi ka long ba na ka liang jong ka JAC, ba ngin ïa don ryngkat lang bad ki nongshong shnong bad khamtam ïa kane ka ïing kaba ïakynduh ïa kane ka jingjia. Kaba pynlong ïa ka Joint Action Movement ba ngin lum ngin lang pynlong ïa kane ka jingïalang namar ngi don ka jingsngewkhia kaba wan jia ha kane ka shnong bad khamtam ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te, khamtam ha kum kane ka jingjia kaba sngewsih, ka jingshah pynïap, jingshah thombor leh donbor ka bym ju jia ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement i shim ïa kane kawei ka lynti kum ka ban ai mynsiem bad ban pynshngaiñ ïa kane ka ïing ka sem bad kumjuh ïa kane ka shnong ba ngin ïa don bynta lang ha kane ka sngi da kata ka lynti ban pynrem ïa une u nongleh kam bymman. Ki jingbud dien nangne shakhmat ngin sa ïa peit ïa kaei haba dei sha ka bor jong ka aiñ, ka bor district lane sha ka bor hima, ngin sa ïa shong pyrkhat lang, kum ka action ngin sa ïa shong pyrkhat lang kaei kaba ngi shah ban leh, ngin ïa shakhmat na ka bynta ban pynai ïa ka jingshngaiñ ïa khamtam ïa kane ka ïing ka sem bad ïa kane ka shnong, kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka la jlei kum ba tuid ka um. Bad kiwei pat ki kham sniew ki la jlei kum ba beh ka lyer. Na kata ka daw ka jingmih hi kine ki jingeh ngi lah ban ong 100 na 100 ka dei ka jingbym don u nongsynshar shnong ban peit lem ïa ka bha ka miat ban teh lakam ïa kine ki jingeh ki kynrum kynram kiba mih ïa ka shnong. Ki jingjia ki don bun, ki jingjia kumba ong mynne ka ïadih, ka ïabam, ka ïakhalai, ka ïabuaid, ka ïatanglang, ki jingïapynshah kumne kumtai ki don beit. Tang hynrei kane ka jingjia ka dang dei kaba dang shu jia tang mynta shisien. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ong kane ka por.